O Superintendent of Police ka East Coast District uba abibix mlaong ba kajing siya Punjab usamla Tropimos kong maulo lai postnem kertana penter on satip siya on dalayo ya ka kaifot yang ke postmortem na kaliang kipulit kidang up ya ka sengi ban bu USDU sibil pun usla ban lek klong biang ya ka met ke batep ban le ek postmortem syua ban tokit bania halo kan kam habakran mentak sengi uba bibek loong bah ka biadai berkani ka jingjia siya Punjab uni usamla ka kasiri ka aibol balik klong biang ya ka bet yap jong u ha ko juk pol ya thu ba khat we ngut ki breu ki bra suba dun kti ha ni kam glas chim jamin lupa na kasiri ba abi bek long ba ka ne ki jing je ka dai ha ka nyau trik we yong aja preu ha sinong penter badon harum ka pen usla ha ka ba utropinos wa sya bom sya tit ha du banda klat ba la keno ba la le de orang ba sinong ka penter berkidkot ka village defense party VDP ki pulit kayu pedang ke jiha ka santri ku jemang aja penreu na upa jong uba tropimos kong molo uba nitno biwet kong sdo ubla keno bale ikte kam da orang ba sinong ke pente berkidkot ke village defense party VDP sinong pente uba bibek ulong bega ki VDP ki dai ban pej perman ban penek pensa ya ke syongsok syongsanya ha ke sinong om ban sim ya ka anya ke ti Ti halo kani ke jija ke ba ja ho nyotrik nai balet hakaba ukun jong u ba net ne biwet kongsdo ba kudu ba keteng utrofimos kongolo la kusnam u shabom shatit haki dekat jong VDP bentuk lang bora basnong di yakni ka FIR ini jahar lawan ai haka santrik upanai me bad yakni ka FIR la register bentuk ya ka section jong ka murder di investigation kaji toket layak cuma but nilayo ru ka order nakakut ban long ya kamet jong u Tropimos Pongmolo but nidang up tangi katarik na i SDO civil by inbo katarik ini laban exum ya kamet kini kalau ikut ketublang orang basnong ki layo and speech bill but hadian ni layo ke postmortem report ni sa yach perang pada dasi ban move ya ka cancellation jongka bill cái trai đầu bạ sở làm mặt tay cái chính trả cái cả một lòng kỳ bận ko mangina ko ka jing tip menta ko ba ha jing tokit ba stang hi ka don ka ta jing ya ka ja hi ti ki nang shong stang to long VDP ba jira basnong kila ko hinta ba sai kila ka don ka jing ka akti ti matangin pen tikana ne ngin pen shisha la ka de ka ta jing yap ju ka de na ka ta jing sha ta akti na sha bom na ka jing sa na ta ya kata ka jintokit kan pen shisha cái những cái sầm là cái mê trong này khna bạc lát đây cái ông bà mà kỳ phá cái nông bạc kim ai chính sinh lúc cái là cái em hỏi dak wa dak daki khot makina ni giwer makiru dai kata ka min apet kata ka jing sneng kay hab ne am kung ka kay hede kata ka jing sneng kalong kadu bau beliau na ya pe kata so kini ki ripi ki dan bona ki leng ki nông sa trong cái kasi đây kini bra ki shift nan ka hanya ka kiti jong tu ya kata man kapur man laki awareness programs pengidan bagi VDP initiate ban halor kani ba wadum shimi ka anya kati la jong pentep ki pulit wad hakani pentiru ki pulit kemyo jitep tat hadu santrik ki ublai mi belayo ka isahar ndrai ni laban halor kata ban ni pen sutho ki VDP man ka awareness program ban man ka jing kendo bat ki VDP ba kim dei hi kim dei satya ban chimi ka anya kati la jong mar pentep ki pulit hi ter kakam chuki gadi ban te la kam yo jing sdio om ban bom ne ban chimi ka anya kati hadu brio na ya kata ni na ka por ni ai training but ni ikini ni beliau jenggot harap kini kita don kini ki law and order situations kumno bakin
handle but katakan minimum force kemudian tanya saya training apa semua kemudian kata syang kas da SDO civil jong Islam bo kasni but hading kata akhir ada kata jing krong jong kamet ni selek ka postmortem ka spotting but how to jo jakai